Kahenya Trap Youth Council, Central Executive Council, Kasukya Jur, Halor ka report Badangshan, Jong Comptroller Board Auditor General of India, CAG, Halor ka kaipot audit jong ka pisa jong ka jela, nakabanta usnam balakut hakalay poy trik urisau arajar arpulay. Kum kinong susnong jong ka jela, ngidon hakajing ka bakraw. Hatong ngidi bangit yaki kentin jong menteri rang ba ka jela jongi, bakum ka jela ngin selak ban penurlong, ya katong batrang ban poy, saka $10 billion, kayo ka kot ausnam arajar arpupra, ni hato ka jinglong jingman hakaliang ka pisa ka tengkah ka jela jongi, kan long comes new. Banda cekmat dak batip baka jala jongi kadon hakajing teram hadu khatsan hajar klur bat dangkhen watlau menteri rang ba ka jala bat ki officer jong katanat platengka kilalong ki bashim khia palat ban penrem ya ka kaipot jong ka CAG bat ya jing penya jong ki baka jala jongi kala ban hap hakajing khamram henry kum kinong simbenta jong ka jala ni kwa ban tip kato kini jing kili kini jubab dak sarkar jongi bat ki officer ki basnyu khia nengkong kalong kabala tipaj ba bakiram kimdi kigeran bat om barok kiram bala sim dak sarkar jongi kilong hakadur jong kagran kumala persyang berbantai da menteri rang ba jongi ban penjam ki jingting jongi babun sin kiram bala sim dak sarkar jela kilong ki bom don sut kiram nak banta kesan posnem ka report jong ka CAG ka kedeu ba ka Meghalaya lun ka kentup ya karam nakiyau ka ba kharwe hajar arspa prapusan poin san folklore kilun nak banta ki financial institution ki ba Shejar lais pa sa Hyundai 0.0 sauklur bat hajar point san pupraklur kilun bat ki advance na ka sarkar India. Hato kamde ke jingisha baya karam chisin balashim haban siubiang. Ringkat ne klem kasut. Bat lada ja bakum kini kiram kimla ban siubiang hakpo kapor balabu teke e gajingma kanlong. Kaba omla ban shimi kilun klem gajing pen scam. Nang ta gajing kli kami ki e gajing pen scam bala ai persya yakini kiram. Yakini kiram lashim nakabanta ayu bat kum kinong sungsnong jong jela ngidon hok bantip ru kumno kiram kilalum hadu kanne kabalai kum kasaki ya kini kisniam baladep ka sarkar jela kala penden kami ke pista pajba nakabanta ki program ki bom seso kum ki festival bat ki bom show malapen mispa ya ka jela ka sarkar jela kala penden kami ke pista pajba akibabun ki kam ki bom pen mi jingmentoi kum ke jingtung ya kinong tungkam san pertei ki bom laken kinong ai jingmut bat kiwe nalor kata ngila saki kajing jong kajing pen kiudor ya ke project baper kum ki skim saubhagya kajing tei kajing dor bar thau an ka jela Meghalaya bat kiwe ladai ke pisala balashim kum karam lapunan kam dak sarkar jela hakini ki program bat ki kam ki bom seiso dak banda ki pek batulop syakinong syak tung hakasan pertei bar kajing kiudor hakador jong ki project te kumno ka sarkar kan pencisya ya kaju kabasau lalap dak CAG baka sarkar jela kam shimlala ban yo biang ke pisa pajba hakadur jong ki khajana ki ses ki reality ki balut ksan bat ki kiwe na ki breu bat ki kenhun baper ki badai ban siwi kum kini ki khajana bat kiwe niu iru bak sarkar jela kala pen lagi khajana segi kato kat ne ki jajriu shimet bat ki company kum ka vat nagi petrol pom ki billboarding ki karkhana bat kiwe haka khep ka bakar pang jong ka jela jongi haka bak sarkar ka shim rambun Henry kadang mi bakini ki jajing ai sumpa shaki company bat kendian ngut ki riu shimet ki badon hok teke ke banja hawi day bat kajing la ban siwi karam balashim la ban yu na ki CAG report man lausnem bakidon ki public undertaking bat ki cooperation ki bala kelalong ki hatili na ka banta kajela bat day bat lemar dor ki lat penbej dak sarkar jela kajing sukha jungi kalong kumno lada kini ki kenhun jong ki hatili la penyaj dak pisa balashim kum karam hato ka sarkar jela kalane ban siu kiram haba kini ki entity ki yaj hak kajing dunong khadu kadon kajing da waka bajur na ki parlok jongi hagaro hill banyo e garolan stit ka bakerpang hakum gane ka khep lada ka jela kan pia agi arteli ki jela ki bakerpang hak porban wan hato kamde kajing kli jonga jela kimi ban siu kiram balashim hato kamde kajing shisha bakinong sungsnong jongkari kasi jentia dakano ka kerteng namar bakide ki parent state hakata kapor ki haban siwi kat kano ru karam balashim daka sarkar jela Meghalaya